One last quote from a very famous Prime Minister from the United Kingdom, Winston Churchill. He said, "You make a living by what you get. You make a life by what you give. Go home and give something to those who could not make it here, and to other Montessori students who are not here with us in physical presence, but in spirit. Let's hope you guys can come for the International Youth Earth Summit this November, which will feed in directly to the climate change negotiations in Paris, the big one that will make or break our planet and hold our governments accountable." Ustad Mariang na Meghalaya bodan menta ha London kum UCU jong ka Worldview Impact Foundation Dr. Bramley Wan Bante bi lingdo ulong ba ka draft environmental impact assessment arajar arpau kade ka Shyrkhei bha ya ka Meghalaya bat ki marpo khando ki bodan hapo lada ka yo banlong an kat kum ka jingong jongu lada ka te ka yo banlong an kim don kamshu bandayo ya ka jingmunjur na ki pai ba lani ki public hearing hanrei kinwan ra be da ki company bansim ya kinu ki marpo khando ha kanu ka jaka kum ha Meghalaya ka bodon yo marpo khando kum uranium shu uong ru ba kane ka de kapor ba ki pai ba ki de ban snuthu ba tli lang ban pun poi ka sur ka ba khlan halor ka te ka phang da baro ki jala omtang ka Meghalaya marwoi hanrei baro ka wei ka than chate lamingi bat baro ki tu ki jala ki bodon ki khlau ki tam kum ha ki tu ki jaka bodon ki marpo khando kum udoyong uranium mausun bat kwi hiwei ha ka wei pat kaliang ula ai ka jingro ki kunhun jing ki samla ki blas dang ban snuthu ik jingma halo ka te ka an ulai thu ru ban kaliang jungu la dep ban yakren bat ki brio ki bodon hak sarkar padeng hanrei kani namar ka de ka banta jong kinong bi khmat ha parliament ka don kam ik jinte lang jing pai ba nong thap bot khnang ba ka sur kan long ka ba kham khlan kani ka environmental impact assessment notification 2020 kadai tang ka draft mo kan habia through parliament kan hab cha vote hamano ki nong mi khmat janga ki MP kan hab pass na ka upper house lower house barohai te ka jing ma ka long ba kane ka weng no ki kindon ki blabo weapon scam kum ki consultation ki public hearing khamtam ki trajaka ye ki state ka mod ban chule thombor bai de bulldozer bai kumshwan kap ki kwa ki laban le bai namantaka hongno kan national security ne ka ek don kam ban ra ki company na bar kim don kam ban le ki public hearing ki laban le de ki zoom de ki skype ki laban ye contact tang paramaki la kut la approve ko long hyper speed numut ti shwa sele consultation again tata ka de guru kom like kum per cowboy mo shoot first ask questions later kata guru te kajing suma kalong ba lada kapas kane ka parliament jungi tingi kamot kum hari kasi machi be kiri da bro kiri India ki nong shong ki traj ki khando jungi cloud jungi no ki mar ki ba don bor ki ba don ka value ka he ki kinum don la show ban block ban half kata ka se ke democratically ki process kila ban shule thombor be kan baki kwa na ka center no ka ni ka along ka an kan sakla ka ak enta ka da bon ba ki khna samla ba ki brio ki batray ha ki environment broadway ka India kila shit raham ki ang da ka ni ka light tingila kut ngim don show ka da ka we ka la ban block ban reverse te ka ni ka de ke bangi hapra kum ki jat benrio hak sarkar hak ki representation jungi ban block mde tang hak jungi de ban long lang de ban ya sol inti lam bar we ki state da kamla ban le tang Meghalaya marway bar we ka north east but chaka south India no ne chaka jaka ban ki cloud kum chapo ki chaka ban ban ti tu du yong sha asam ki tiki biodiversity hotspot kum shani ngi don uranium don coal don ki limestone ki we de ki mar ki bla ban don ha ka shno jungi ban patit mo kita kila ban privatize by push by ada ka like ni mar kila rule ki company ki corporation ki baklan ki bamselia ya ka jingim jingi brio ya ka mariang tang ban biang ki plala jong kalong ne ka juk ka bang ma ba ni sudan so ni covid da dan kaman konsol no ro ki brio mla banya mi banya protest nomor ba ki ong ba phi mi sebab nya bet ning kalong ka juk ka bang ma ba te ba ki brio ki la bang di ban husiar ya kemariang nomor bon gini kenyang jeng kepang ki ban sami wa ko me nang le wan mar hongpong nang push ki an ki ban penjat pensniwe kemariang tang ban biang ki plala jong menta ya ki baru spa ki baduk ki nang duk nang ya pro kim salia tinga pek
kan ni kalau ajar para ke pertanyaan di tang ni kan ni kam dek tang shi state shi met hani kan hap pin hap ya kon solang paro khot ban long ka voice dan kam kumba at least shi million na shi 4 million ngot kibre ban push ndri kam salia kan ka de numbers game te bang mo ndri kat nungut ya sign petition ni shi pho ka ar ngot kibre kiwe pi shu snap kim le ram silent is consent ta kan ngong speak now or be silent forever lakut te ngat bang sutungat kidan kini ki kena samla ki bala syai ki bala sung thu ka an ka kompenya sarkar ki diban hikai lem padi kena sunong kendong kan bo pli ki bam tip ban ya thu ban lek ban pen klara khasi namar ngi tho tan ka phareng kini ki kelong su technical ki break yang nga ba ngam deu scientist ngam deu bosung thu ngam ba bi no hakino ngelam chingi ngala kran sha ka national level gidan ki dios ki bang itu nga push tang ba kan ni kha one national melak benlek tang marway shi met phila ban advice ban recommendation tang ba kampat don ka tu ka political pressure ka push ne ki brio ne ki nong thap vote nan basngap nan basalia kata kadika long no ka juk jungi menta ki kwa mas ki mod ki million ki brio ki hap thok ki petition online menta te la ban lek kum ban push how way po way mp da le wat nong thap vote sure hata ka rukom di ban push di ban penhiaran na khat jongki non makila day ki brio la jong tak rukam deki brio de kena samla de ban runglut de ban use all form of social media print but digital baro khoi tang bai de ban kran ri ki brio na ki brio kim tet te bapli kin ongkum no haba kim kedon kata ka jing su thu ki sha pen bi sha ai pisa ti la de ya ki jaj ban ri khndo ru kum ban ki kwa ban biang la de ti ki phat no ki de no ki mo kata ki la ya la de te ma ka ri jing la jot ta de ko wei in happen pen rung shi brio baro khoi